kong kene ka por ko mamta na kaliang chingi kum ka seng samla ngi ITP kene ka khanchi ba phin khap yu new ribbon ba shwa phin yu kachat kene ka ying ka ba thamai ka chungpi Kesing samla umroi pulun kab juirap bat kini lagi keti jingerap hake imlang salang haki babun ki bentang hakani kinti kala shimye kesin jam ke bakraw hakaba kala let ban a jingerap ikui kalong yin ke beduk bekerdu jangkoi keriu kintai ke bana kasnong umroi madan ripoi district Ketai kalong yeng kala yo jingerap da ka yeng ke bapaka barah ka art pun riu trik kala lengkon ketai ka sing samla kala yo ban play bat IT no ketai ka yeng sya ketai kalong kemi harengkat ki tiar gitar ki ba ka sing samla kala depan penbit penbiang lupa kum ka godrich ki jing thia ki shuki ki tiar shet tiar tiu bat ki marba mardi rengkat bat kiwe kiwe ki jing don kam ha ketai ka sngi lawan bansa khilang do presiden ka sing samla umroi pelun usamla GR lingdo ha ka jing don lang ki khot jang ka sing samla umroi pelun lembat kiwe kiwe ki riu rangba na kaliang chingi kum ka seng samla kum bal mai phang na irang ba shlong jong ka murim do berti ba ha ka basdang ngim shamla don kono kono ka fon ka babun lane ka ba la ban om ka ba ngilalang lupa ngila ban pentelun ya kan ka kam henroi da ka wei ka jingmut ba da ka wei ka jingis ngotu jingmut lang ba da ka jingya kut jingmut lang bani tre rekat lang ki para semla baro kumtang ile shim ya ka jingmut bangin ya shikmat ya kan ka kam ya ki rang ba shnang bat kine kiru rang ba ki bsyong shikmat ki ba la I mean simingi ba kini don rekat bat ngi lah kono kono kep ke bana kaliang ke jungi ni don kame ki kumtana kaliang ke jungi ni lala ban pen urlong ya kan ka kam kumne kumbakalong ayah pada cikar syam kum ki koi ki para senang jogan esang ki apa cina kam kum mah le udang dalam dia kecil long tang beri baduk lam dan hi ki jing ai ki jong pi ba ki jing ka khu ki jong pi pi ba ai na benta ba ying ka sem ka jong a to le udang ngam bu ki jing duai nam ta ka seng sam ba jong pi ba pi dang yo ya ka ta ka jing ya tre stom ka jong pi nam ne chmat pi dang wa ai ta ki jing ka sham